Ke pajba football hakaleng ke pertai menta kidang ye sotenat basukumen banyu I kacing peteng cung Lionel Messi pantho ikisla ke batmai ha ke history hakapor bapun kinong ilakai ke bakrau ki bladep shong thaj ne ke blastang ban hiar kabor jong kacing ilakai jongki Henry Messi udang ye peteng pan pen isya ke pertai bakasap ke basisha kam judu Henry kana krau kat badang mi kisngi menta ka kubor ka bala pensawa haki social media bat hakilat pathai kubor ka long bo Lionel Messi ulayo hadu khat arsen ya ka kusnam man of the match ha ka FIFA World Cup kala long ka record ka bakrau tam ha ki story jong kane kalumpung ka bahe tam ha ka prathai habangi page syaklinti bo Messi uyan ka long ka sia thu khana ka padap de kicing ka cingkut cingmut pat ka cingjom jong ka Argentina ombon ki bangai baun poi syaka kardan ke bahe ulai kendu bon kicing hakis nam batang ren ndai syam la kan randen da kacing tracy tom bat kacing ke bakrau ya ka football ula kiu step by step hadu ba ula kelalong we ni knong lakai pa ponam tam hakis story jong ka football ha ka World Cup jusnam arjar sipau Messi udang long urang ilakai ubadon kabor jong kacing lakai wala kam syam long ka World Cup ka bapiang tam na ka banta jong Ndrai ka perthai kelayu ilupa ya kasap ka bakarpang jong uneu preu hadin sausnem ha Brazil josnem arajar khatsau ka perthai barok ka we klasaki ya ka chi tenat jo Messi ulaya lam ya ka Argentina hadu ka final bat ulayo pun sen ya ka kusnam man of the match wadla ka Argentina klarem ha ka Germany ha ka final Ndrai Messi ulami ko munong ilakai uba penkenden ya ka perthai barok ka we Henry ka jingja ka palapan pang ya kinong kersan ka Argentina kalong bau Messi ulah hapan me na kamadan da ka jing sose haden ka jing syarem ha ka final pun ki pajba lakan tho ya pun ki laong ba umla banlong u bakrau kum ki klor barem jong ka Argentina namar ba pat jujob ya ka World Cup Henry Messi syam la pendam ulawan pai biang da ka mesim ka baklan ulayai Tracy Tom bat ulayai alam ya ka ri chung haka World Cup jusnam arajar khat pra wada preng kicing ki babun udang la ban pen ka sap chung Henry kapor ka belapan kelalut ye ki paro kelawan hakatar hausnam arajar puar hakatar Messi ulale ye ka babun ki pajpa kidang ap lapun bun snam ulaya lam ye ka Argentina syakanam ladu jong ka perthai ha ketika World Cup ula pen ka cilakai ki bai tanatam ha ka cing jong ula tap gol ula airo ya ki assist bata ki por ki ba etam ula shim ka cingkit kle panyalam melaka kanhon ka jingjob ha ka final persya ka France kala penlong ki milion ngot kino kersan bakin jauh umat da ka cingkemen haden kata bon kila perkhat bu Messi unsyong thajno Henry ula pen ba umpat pendam ha ka World Cup jusnam arajar penriu wat la ula kanjo syakarta ka balai pu prasnem Henry utang la ban penpau ya ka cilakai ka bai tenan udang la ru panyalam mi ki paran nong ilakai chung udang la ru ban thaulan ban tap gol bat udang la ru ban klalong unong ilakai ubakong santam ha ka kanhun jong ka Argentina kane ka jing yo khat arsen ya ka kusnam man of the match kamde ta ka numbar ka pen bahaman la ka World Cup haman la ka por bak Argentina ka don kam ya unong elam Messi ujumi sekmat ka pen ba ulong unong elam ubala ban pen kala ya ka cila kai marway ka pen ru ba ka cia teli ha pedeng ka sam ka jing Tracy Tom bat ka jing kit kli kala ban wan ra ka jing job ki ba krau tam menta bon ki paj ba football ki dang ya tainia don ki baong ba don shu uno ubala ban tam ya ka record chu Messi don pat ki bangai bahagi stam banwan on me saki klor ki batmai ki balak ban persyang ban poi sya kane ka kerdan Henry hadu menta ka kertang Lionel Messi kadang syong ha ka jaka ka bakle du ka World Cup kawan bat kaleng kinong ilakai ki wan bat kija ki pateng ki kela Henry ka record jo ki klor ki bakrau tam kisa bat menta ha ka history jong ka FIFA World Cup ka kertang Lionel Messi kala tho de ki dak siar kum nong lekai ubayo buntam ya ki kusnam man of the match ha ki story jong kalumpung ka bahetam ha ka perthai tang ulado jong ka Argentina ndai we ni kilado ki bakrau tam ha ki story jong ka football ha ka perthai